Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sakit Kami, Baki Kubor, Baman Kasmi. Kani katayo ka baladep kalong katayo ka ba yang ibaro kinong shnong jong ka jilla Meghalaya ka bangisngo si basngo kya mensim hadu kata na ka jingjia ka ba sha siat yap iwe inong shnong jongi iba Chesterfield. Thank you ngatharai yaki bahayeng bahasem lele kalong ka eka bapen kathang mensim bat ka bomla apadiang namar ba compare lada idei ita ibadei I HNLC belawan pendem wat compare lada ngi hab jingmut ngi hab jingmut ber kita ki aka hendrei ka jing shimno jong ka jing embryo kumne ka de ka bangila banong kalong ka kam riu klau ka kam le no but balek da kane da ki bor ki badei ban pet baki bat ya ka an baki pet bakan don ka shong suk shong san kalong ka ka bapen sngo bitar bat ka penlong yangi ban bu bon ki jingkeli bat mangi kum kinong shong snong ngi dei ban yai keli kita ki jingkeli wat lada ki long ki jingkeli ki ba long ki ba jenjar ki ba pan khia jingmut yangi hande ka kamram jangi namar kan kam de ka sin ka baning kong ka ba ja kum kini ki jing shimno jong ki jing embryo kani ka ba ja lele ngangam kwa ban ong baka de ka encounter killing fake encounter ka long no kum ka assassination kum ka murder jong uwe no shong shno bat kum kini ki jing jiang ikan mau haki ar hajar mosha ki than mau prem la bun ki khna ki ba shimno ki jing im jong ki naka jing kno baki de kita ki ba don benta ki ba de khot jong ki seng repair ni kan mau ba kila judon ki shooting ro kum ha William Nagar hau hajar san ba do no ki jing im ki khna pule hamuk hap hendrei bun sin ni hinong shong snong ha ka to ka por ni klut ni dom ni kli ni le ki ni pen pau ka jing persha ni protest hendrei kim jupo she ka sarkar ka pen bana inquiry ngim sio ti inquiry report bat ka shukut no kum to bat de na kani ga dawru baka jing shong suk jong sngan jongi kamlong ka bayai ne namar peace if it has to be a long lasting peace it has to be a just peace there can be lasting